Ka jingpule na kitab Genesis ka lynnong ba 11, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 9. Ka pyrthei baroh kawei ka la don tang kawei ka ktien bad khyndiat ki kyntien. Ynda ki briew ki la kynriah jaka na ka dong mihngi, ki la lap ïa ka jaka ba madan ha ri Shinar bad ki la shong la sah hangta. Te ki la ïa ong para ma ki, ïa ngin ïa thaw maw-it, ngin da thang bha ïa ki. Hangta ki la ïoh maw-it ha ka jaka u maw bad ka psiang ha ka jaka ka sorki. Nangta ki la ïa ong, ïa ngin ïa tei ka nongbah na ka bynta ïa lade bad kawei ka jingtei kaba jrong haduh ba kan da kynduh ïa ki bneng. Bad to ngin ïa pynsah-nam ïa lade, ïoh ngin ïa saphret kylleng ka sla pyrthei baroh kawei. Te U Trai u la wan hiar ban peit ïa kita ka nongbah bad ïa kata ka jingtei bajrong kiba ki khun bynriew ki la tei. Bad U Trai u la ong, ha khmih, ki long tang kawei ka jait bynriew bad ki don tang kawei ka ktien ka thylliej. Bad kane ka long tang ka jingsdang ïa kaba kin dang leh. Bad yn ym don ei ei kaba ki thmu ban leh ïa kaba kin ym lah ban leh. Ïa, ngin ïa leit hiar bad ngin ïa pynkulmar ïa ka ktien ka thylliej jong ki, ba kin ym ïa sngewthuh shuh uwei ïa uwei pat. Kumta U Trai u la pynsaphret ïa ki kylleng ka sla pyrthei na kata ka jaka bad ki la ïehnoh khlem tei shuh ïa kata ka nongbah. Te la ai kyrteng Babel ïa ka, namar U Trai u la pynkulmar hangta ïa ka ktien ka thylliej jong ka pyrthei baroh. Bad na kata ka jaka U Trai u la pynsaphret ïa ki kylleng ka sla pyrthei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 33. Suk u paid bynriew ïa ba U Trai u la jied kum ka nongkynti jong u. U Trai u pynpulom ïa ki saiñdur jong ki jait bynriew, u pynduh-ei ïa ki jingthmu jong ki paid bynriew. Ki saiñdur ki jong U Trai ki neh junom, ki jingpyrkhat ka dohnud jong u pateng la pateng. Suk u paid bynriew ïa ba U Trai u la jied kum ka nongkynti jong u. Suk ka jait bynriew kaba U Blei u long U Trai jong ka. U paid bynriew ba u la jied kum ka nongkynti jong u. Na ki bneng U Trai u khmih, u ïohi ïa u khun bynriew baroh. Suk u paid bynriew ïa ba U Trai u la jied kum ka nongkynti jong u. Na ka jaka ba u shong u peit shin ïa baroh kiba shong ha ka pyrthei. Ma u uba pynwandur ïa ki dohnud jong ki, u peit thuh ïa ki jingleh jong ki baroh. Suk u paid bynriew ïa uba U Trai u la jied kum ka nongkynti jong u. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong ba 8, ka dkhot 34 ter ter haduh ka lynnong ba 9, ka dkhot kaba nyngkong. U Jisu u la khot sha u ïa u paidbah bad ïa ki synran bad u la ong ha ki, lada uno uno u kwah ban bud ïa nga, to un len ïa lade bad un bah ïa la ka diengphna bad un bud ïa nga. Naba uta uba kwah ban pynim ïa la ka jingim, un duh noh ïa ka. Hynrei uta uba duh noh ïa la ka jingim na ka bynta jong nga bad na ka bynta ka Gospel, un pynim ïa ka. Ka myntoi aïu ïa u briew ban ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei bad ban duh-ei ïa la ka jingim? Da ei u briew un ïapeiñ na ka bynta la ka jingim? Namar jar uba lehraiñ ïa nga bad ïa ka ktien jong nga ha kane ka pateng ba klim bad ba pop, ïa kum uta u Khun u briew ruh un lehraiñ ynda u wan ha ka burom jong u Kpa jong u lem bad ki angel bakhuid. Bad u la ong ha ki, shisha nga ong ha phi, ki don na kiba ïaleh hangne, ïaïeng hangne, kiban ym mad ïa ka jingïap tad haduh kin da ïohi ïa ka hima U Blei ba ka wan ha ka bor. Ka Gospel jong U Trai.